nhất xa sự hơi chính em mà đem cái chính nhập Hả nghe lại phim ngay sẽ bác có bài bên nghe Nari ti bro chính em ngin hấp sunyo tang tek pop bagi Kaba bha jungi Ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Ka Menteri Rangba Du Barim Jongkari Bangladesh ka Sheikh Hasina kabala phetkrat nala ka jongkari kala kamba ka election ha Bangladesh ka dei ka bam Khuid bat ka don ka Jingleh tu lethok ka bashir kheba bat ka dawa bade ban khenkum ka election bean bat ha ban pendu pendam no namarba kamlong ka Khuid ka Hasina kala ong ba ka jingwan kinong thabut ka duna shaba palat bat wat ki ba poiru ki dei ki bala shu pendap tu khlam da wan thap satia ki pajba kala kamru bakala don ka jingpen don kam da ka bor bat ka pisa bat kila don bun got ki bri ki bala syakem shwa ka election kala penpau ka jingsngau lingo ba nadu ka por menstep hadu ka por khatwei beje ka jingwan poi ki nong tha vote ka long tangkhat saw point khandai persen hanrei hadu ka por khat ar beje kala kiu kansan chadu ka laipu ar persen tang hapo shikanta ka ba pani batang shikanta ar klur ngutam ki tha vote kataru da ka ballot paper Kala kamru bekidon prapunri hajar ngut ki nong tha vote hapatok hanrei ki bayo tha vote ki don tang kumba san hajar ngut bad naki khatsan million ngut ki nong tha vote ki badon shabar kari ki bayo tha ki don tang kumba san lang ngut lani tang nyo persen ka Hasina kadawa badeban pendu ya kenika election ka bamenta bad Muhammad Yunus udeban resign no bad deban pelan no na ka jingweng no ya ka jingkhang lani ka jingbam itu ya ka seng awami league Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.